Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. U Kylian Mbappe, uba dang bteng ban pynkthah khlieh ïa ki bor pynïaid jong ka klub PSG hadien ba um treh hi tdot ban soi pynjlan ïa ka kontrak jong u kaban kut noh ha u snem 2024, ba lada um soi pynjlan ïa ka kontrak ha ka samoi ïalehkai kaban wan, un lah ban leit pynïasoh sha kano kano ka klub ba u mon, khlem da ïoh ei ei ka PSG tang khyndiat ruh. Kane ka jingbym treh jong u Mbappe ban pynjlan ïa ka kontrak ka la pynbitar ïa u Al-Khelaifi, uba dei u president ka PSG. Bad u khlem ailad satia ïa u Mbappe wat ban ïadon bynta bad ka kynhun ïalehkai ka PSG kaba leit ïalehkai paralok mynta sha Japan. Wat la don shibun ki klub kiba thrang ban soi ïa u Mbappe, hynrei haduh mynta u Mbappe u la thrang beit ban leit pynïasoh sha ka Real Madrid, ka klub kaba u la kyntait ha ki snem kiba la dep, namar u dang kwah ban dang neh ha PSG. Pynban mynta u snem, wat la u Mbappe u la kren shai ba un shong ha PSG haduh ynda kut ka kontrak, hynrei na ka liang ka klub pat kam kwah satia ba u Mbappe un shu mih kumto na ka klub ha u snem 2024 khlem da ïoh ei ei. Kumta ka la rai ba lada u Mbappe um soi pynjlan ïa ka kontrak, ka PSG kan die noh ïa u mynta ka samoi. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.